Narum payu nioskum, ka chananam daki padba, ka briu nyotarp. Ka karwa ka bala tho do ba me bon leng do. Bola tho alor ka jingja ka bala ja ha ka jingya ki. Halor ka ta ka jingsha kan ria ki nong di madan ha kan Thailand. Bola tho ka bong gum ni. Habang apet ye ini long kami ngadap da ka jing snosen e namar wala ilale ya ka babaklan rei ha ka jing long beriu pat snosen e namar. Ha ki kam ya ki judan bet ki nong penshit bet ki nong pen snotho bakala. Da shu ngap ya ka e ka baki ai jing mut snodei lut kat ka baki ong hai tu ikhlem mat. Akan mau ka por bayaki kin nong hikai adhok ru haus nem aja po ar kila dan da ki phongut ki briu ki ba shempang bat ki badan kerdan ki ba wan ban pen kulmar jingmut ki ba kan shat yanga ban shim ki sin jam ki ba e la don ru ki muktiar ki ba paunam ki ba ong le kum ni ba le kum tai ki da ong wat khuslai la da shat set jil ngan sawan pelaj manga ngan sa penyo ru da ka kli di shi khnang banam don dak haka jing im jong pi larangit yakini te langat hakabae hakabae dei bat ite ilong kami pat ngamla bantip tikna hatu ladan ne em bakan shot hindrei ngasu snosen e yaka apot kabe ilangat lapan kut uba me bon yakani ka kerwo